Ka jingpule na ka kitab u Isaïah nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 26, ka dkhot 7 haduh 9, 12 bad 16 haduh 19. Ka lynti jong u bahok ka madan, me pynjlieh ïa ka lynti ïaid u bahok. Haba ïaid ha ki lynti jong ki aiñ jong me, ngi la kyrmen ha me ko Trai, ka kyrteng jong me bad ka jingkynmaw ïa me ki long ki jingkwah ka mynsiem jong ngi. Mynmiet nga kwah ïa me, ka mynsiem jong nga ka wad her her ïa me, haba synshar ki aiñ jong me ha ka khyndew, kiba shong ha ka pyrthei ki tip ïa ka hok. Ko Trai, mem ai jingsuk ïa ngi namar me leh ïa ngi kumba dawa ki kam jong ngi. Ko Kynrad, ha ka jingshipa ngi la wad ïa me, ngi la khot kyrpad ïa me, haba me la sympat tyngeh ïa ngi. Kum ka kynthei kaba dap bnai, kaba kyrthat bad kaba lynñiar haba suh kha, haba la jan ka ïa jong ka, ngi ruh kumta ha khmat jong me ko Trai. Ngi la dap bnai, ngi la kyrthat, hynrei ngi la kha da ka lyer. Ngim shym wanrah jingpynim ha ka pyrthei, bad yn ym kha briew shuh ban shong ha ka khyndew. Hynrei kiba ïap jong me kin sa im, ki met jong ki kin sa mih pat. Phi kiba thiah ha u khyndew, khie joit, to shad kmen. Naba ka umjer jong me ka dei ka umjer jingshai, bad ka niamra kan sa pynkha biang ïa kiba la ïap la slem. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 102, ka dkhot 12 haduh 20. Hynrei ma me, A Trai, me ïai long syiem junom, ka nam jong me ka neh pateng la pateng. Men ïeng, men isynei ïa ka Zion. La dei ka por ban leh ïeit ïa ka, la dei ka por. Ki shakri jong me ki ïeit wat ïa ki maw jong ka, ki isynei ïa u khyndew ka jingjot jong ka. Ki jaitbynriew kin tieng burom ïa ka kyrteng jong U Trai, bad ki syiem pyrthei baroh ïa ka burom jong me. Haba U Trai un sa tei biang ïa ka Zion, bad un sa paw ha ka jingphalang ka burom. Te un sa jubab ïa ka jingduwai kiba rangnih. Un ym ibeiñ ïa ka jingkyrpad jong ki. Ai ïa kane yn thoh na ka bynta ki pateng ki ban sa wan, ba ki briew ba yn dang kha kin dup ïaroh ïa U Trai. Namar u la peit na ka jaka bakhuid jong u, na bneng U Trai u la peit ïa ka pyrthei, ban ïohsngew ïa ka jingud ki koidi, ban pyllait ïa kiba la shah pynrem ban ïap. Ka Gospel katkum u Mathaios Bakhuid, ka lynnong kaba 11, ka dkhot 28 haduh 30. To wan sha nga phi baroh kiba shitom bad kiba khia jingkit, bad nga ngan pynjahthait ïa phi. To bah ïa ka lyngkor jong nga, bad to hikai na nga, naba nga long uba jemnud bad uba sngewrit ka dohnud. Te ka mynsiem jong phi kan shem jingjahthait, naba ka lyngkor jong nga ka long kaba suk, bad ka jingkit jong nga ka long kaba sting. Ka Gospel jong U Trai.